Ka sarkar jaleng ba katnat puli puthi jong ka sarkar jala ha kani ka siwalang kala pentip ba katkum ka jimtha jong ka sarkar pedeng la sha eki khna class 6 hadu class 8 ba kinle chaka school na du ka khasantarik mentau banai hendai habai dei pat ha kani ka jala na kalyang menteri katnat puli puthi ba lakamen rumbui ulo ong ba haswa ban ailat eki tei ki hebrep ba kin wan school ki hab an slok shwa bat ki bor pnia school kumju bat ki covid management committee Shushu lai thuru bahalor kan nila batha yaki SDSEO bakin pha yak ei baki school ki don banong halo ka tei ka chingthmu jong ka sokar haswa ka khalai tarik urisao khunang bak sarkar kanyo bansiam ya karai kumno banle Review meeting ka jongi ka bangi shailong man ka lai baje barok ini ki benai kin riu benai beladep te kadon ka we ki issue ka bangi yakret kata ka issue ka dena benta ka rai jong ka MHA ka ba 5.0 ka ba la ailat ya ki state government ban open ya ki educational institution nado ka khasan tarik Oktober shaneng kasyong hakarai jong ka state temene andang ilaya thir ngilashim ka we karai ka longba ka e ka ba ngile baro shkatta na kabanta ki secondary school na class 9 10 but ki high secondary school 11 and 12 ngin sharu ya ki opapelri shaneng ba katu ka proses kan long kumju namar ka e kata ka proses kumba piatip mentala shibnai ba kini ki kena class 9 10 11 and 12 la sha yaki ban le consult yaki no hikai jungki shaki school kat mut ki menta pat kin du kena class 6 7 and 8 ro la sha yaki ban le ban consult yaki no hikai hapo ki school kamut ki school na do kasantrik ki deban ban play ba kajing play jungki kalong ba na kamenta ka regular classroom teaching kalong na kamenta ka consultation baki kena class 6 7 and 8 kin song tho ke ek syllabus ka baki pule menta ki ek ki lanong ki ba kimdon kamban pule ba ki ek clarification ne ki doubt ha ka jing pule jung ki hayeng lang ba ki laki yo ya online classes lang ya ki le ya ka homeschooling na ba kin tip ya ka jing sha baleng ile ya kane kumbang ya tip kalong ba hakan ne ka pandemic li iba ka don kata ka jing ya pher ha preng ki ba yo ba ki ba dok ba ki bam yo ki ba don ba ki bam don namar ba sipun ki school hapo nong kendong kalong ba kim yo lat ban le yakini ki online classes namar ba ki no hikai sanong kendong ro teng kim don ka kim don ka data lane ka lat ka bakin ai ki jing tip shaki khna school lang ba ki online dem tak da ban highlight ki khna school bakin ya kendo ya ki kai ban seek clarification ki doubt jang ki ngila rai ya kane ban tang ba ka protocol ka baki de ban follow kat kum ka notification ka ba khat nyotri September ka de ka ju bat ka baler trik biang haka khandai trik haka shitrik ubnai Oktober arja arpheu kamuki protocol kinja kaju sakawe pat nakabun taban play ke school kumba philatip ba ngi hapo kam khalia hapo kastik ke jingi dan kumba khasan hajar tam ke school hapo kastik ke jingi kamlong ka basuk igi kum ka sarkar hasulong baginjo ban consult ya ki stakeholder baro ka state den takadaw menin ka sarkar makhalia ka state department of education kala ai ika city show director of school education ba un tho shak SDSEO lane ki DSEO as the case may be ba kin consult ya ki tu ki no punya school ya ki no hikai shak tu ki jaka kumno ban play lane lada kala long ban play neem te ya kan ngi ong ba ki de ban summit ha ka pu ka ki de pendep hapo khalai trik bar khasau trik ka de ban position ne but hadin khasau trik base ha ka tu consultation ka ba ki feedback ki bangin yo lang ba ki DSEO lan ki SDSEO as the case may be tengin shim ya karai la kala long neem ha ka no ka por ha ka no ka trik ka bangin rai bangin sha ba ki school
kin play kin normal class kin resume based na ke protocol ke bala prescribe from time to time. Kumbang yo imenta ka COVID situation hapo ka state jongi ka nang keu na ke we ka sngi sha ka we pat ki ba koit ki nang bon ta handrai kabangi den ta kadaw ni shim ya ka rai ba lada kikmi kikpa jongki kisha but ngimla ban shim ka we ka rai ya barok ka state den ta daw involve ya ki SDSO bakin pe ha kini kishnong kumno bakin le namar bakaya pher hasor bar hashnong kumbangay imenta ki case ki babon ki de nglaman ong 90% ki case ki de hapo shalom ta kamot ki babon ki kishnong kim don case te kishnong ka covid management o headmaster ki dong hikai bar ki kmek pa kinshim ya karai lalong ne em ba nginrai ya kane ban play ke school. Kabaar baleng involved in COVID management. Mar kumba pilatip baro kishnong kidon la ka jong ka COVID management. Ngakren ya kanenam tag rural area mo. Kidon la ka jong COVID. Dai nak tak ba involved la rajia ba kadon ka kis God forbid. Nang ba ka COVID management kalong aware kano ka school ka ban khang kino ki kishnong de ban khang kino ki ying de ban khang. Den tak daw kane kalong ka ba nginrai ka ba khando ban play ka normal class room teaching kalong on dayo ya ka feedback ngimla ban chule nang nengi shong shlong ngim tip ya ka aka ngin surai lemu den ta daw ngi happy ba consult den ta daw ong ngi phi ba ngila issue ya ka city bala pha sagi SDSO ba ki DSO ba kin consult ya ki school ki badan hapo jurisdiction yang ki knang bingle ka berkam kabaar kalong ba tang namar ba ka case kabun haslong lane haki urban center kalong kiyo ya kalat bakin le online mangimla ban len bahas sor ke pun ki school ki bala de ki course jong kiru lajan de ki course jong kiru lang bakin ki online te tang namar baki dep kine kalong ki ne ki banong kondong rikindo ya ka jing pule jong ki kane kim ka na ka banta jong ki nong kondong hi happy berkat bakumno bakin yo subject ba lada ka COVID situation ha ka snong jong ki ha ka dong jong ki kalong normal kam don ne nang bakin la updi deng so dawi ha ba involve ya kimi pangi ha ban involve ya COVID management jong ki snong hanong kendong ha ban involve ya ka ya SDSO ba ya ki stakeholder hibaro angto in line bat ka procedure ki standard operating procedure ngilapan mi hapo ha ka khanyo tri ubnai September 2000 bat ya ka tu ngilapan mi biar ha ka sitrik Oktober 2000 kitu ki SOP kinne kumju but notification nam ta kinne ki class 6 to class 8 ru ngin pemi shibit lene la sham step ngin pemi ka proper notification ka ba khnang ba ki snong ki thau khnang ba ki school baro ba kin tip ba ka sarkar kalasha ya ki khna class 6 hadu class 8 ban lek sha ki school jang ki ban wat ya ki jing tip ban wat ya ki jing ban clear ka doubt jangki hab bat kino hikai la ban penbor nomor ba ka subject hi ka jing ai jing bit jongki kmi pa la ne ki guardian ta kibala ai jing bit kila ban le kibam ai kila ban learn through some way or other kumba pilatip nga ngi phi kan ne ka process jong online classes ka ya la kiyo kila ban sim la kimyo pat ngi le no tamba nginam force you know but ondang ilarai la dia bangi rai play ke school ru ka attendance kan long compulsory strictly compulsory bakin le kalong nakawe ka snong shakawe ka snong ni hakatu ka school management bakan le mabangin micro manage nang ne naslong baro ka state kamlong ka baso tengi empower ya kitu ka management bakan le ibran kam depend hapo ka situation kabadon hakatu ka jaka kabadon ka school